Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 88372767. Ka phlim Khasi kaba la ai kyrteng Lanot, kaba la pynwandur halor ka jingban ka jingduk hadien ka jingkhang ïa ka kam tih dewïong hapoh ka jylla Meghalaya, ka dei ka phlim Khasi kaba la pynkhreh ban pyni noh ha ki ïing pyni phlim. Kane ka phlim ka dei kaba la shim bynta da u Bah Moonstar Nongdhar kum u tongshop bad ka Lucy Diengdoh kum ka puran. Ïa kane ka jingpynbna na ki trai kiba dei ki nongpynmih ïa kane ka phlim la pynbna mynta ka sngi ha Shillong Press Club na ka bynta ka jingtip jong ki paidbah kiba ju ïeit bad ju sngewtynnat ban kyrshan ïa ki phlim kiba pynmih napoh ka jylla. Hadien ba ki bor synshar kim shah shuh ban tih bad ban shalan ïa u dewïong, ka ri Khasi ka la par ñiangkhriat. Bun ki la duh ïa ki kam ki jam. Kumta ki la sdang ban sakma. Ki la sah ha ka umdum kumno ban bsa ïa ki khun bad ka lok ha ïing. Kawei na ki longïing ruh ka la ïoh mad ïa ka lanot ha ka jingim jong ki. Bah Phrang, sa katno sngi u im jynjar ïa nga mynne. Nga dep ong ïa pha, mynta wai ma u ïong te ïoh kreh ïa. Pha ham ang, ham awri. Pait da ïoh me ïi ïi em de. Ngan sñiaw thoh ïa. Man em em de na ini na pyrthai. Jong suk o pa ïong me. Pa ïong te ngam em pa. Ham ong ïa u pa me kam te. Ma dei to u bha te. To u won nong kat ni sngi. Phrang, ngam shym la poi pyrkhat ba men ïa ïeit samla bad ka khun jong nga. Naduh mynta ka sngi, lada men dang ïa jan bad ka khun jong nga, ym long artat. Namar nga la ïeit ïa u. I really love him, Papa. Nga ïeit ïa ka khun jong phi. Ngam shym don jingmut sniew ïa ka khun jong phi. I love you, Phrang. Ai ka jingsngewnguh ïa u Trai Thymmai kaba kyrteng Lanot. Ïa kane ka film nga la sdang ban ring dur naduh u snem 2019. Te hynrei ka jingwan jong u COVID-19 ka la pynthut noh ïa ki kam ki jam baroh, haba ngim banse ban sangeh noh ïa ka kam shooting baroh. Te ynda la dep khuid u COVID-19, te ha u snem 2022 nga la sdang biang ïa ki shooting baroh. Te bad ha kane u snem ba nga la sdang thymmai ïa ki shooting baroh, ka long ba ngi hap pynthymmai biang ïa ki jingthoh jingtar baroh. Kum ka script, kum ong na ka ktien phareng mo, ïa ka scripting ngi la pynkylla, te wat ïa ki nongshim bynta ngi la pynkylla. Te ka la long kumba sdang thymmai biang ïa kaba la sdang sha ka barim biang, ka la long kumba sdang thymmai biang ïa ka film. Ïa kane ka film Lanot, nga la ring dur ha ka ar tylli ki jait ktien, ka ktien Khasi bad ka ktien Jaiñtia. Ïa kane ka khana jong kane ka film Lanot, te ka long la pynring dur ha kata ka rukom ba ka don kawei ka longïing kaba shem ïa ka jingjynjar, te ha ka por ba don ka jingjynjar jong kata ka longïing na ki daw. Te ka khana jong kane ka film ka long ba ka don kawei ka longïing kaba duk. Kata ka longïing kaba duk ka dei kaba u kpa u dei tang u hi uba kamai kajih ha ïing. Te u dei uba trei ba la sngi bad uwei u nongkhaïi dewïong. Te kaba ka dang ïaid ka kam khaïi dewïong, te kaba ka dih ha ïing ha sem ruh ka long ka dang biang. Hynrei hadien ba la khang noh ka kam khaïi dewïong, te ka la thut noh ka kamai kajih jong u. Um ïoh shuh ban bylla sngi. Te um banse shuh ban shu pan ram nangne nangtai ban ïoh ban pynbiang ha ïing ha sem. Te ka mih ruh bun ki jingkulmar, ki jingïamai ïamia hapoh ïing ha sem, khamtam Shillong, ha kaba ïadei bad ka jingpynbiang ïa ka bam ka dih ka ïing. Te kata ka jingkulmar ha ka ïing ha sem ka la pynlong ïa kata ka ïing ba kan sa phra, la phuh, ha kaba ki la ïa separate noh la ka jong ka jong. Te ynda u la heh, u la san, u la rangbah, u la buh beit tang kawei ka jingthmu ba un wad biang ïa ki kmie ki kpa. Uta. Te kito ki, ha kaba ïadei bad kane ka film, nga la pynlait ar tylli ki music video. Te kito ki music video kiba kyrteng Nga La Ïa Mad bad kawei Mynsiem Katyrmen. Te ha kane ka music video, tharai bun hi ki paidbah kiba peit kane ka music video ki nang tharai ba ka dei ka film jingïeit, ba ka dei love story film. Hynrei kam shym long kumta. Ka dei ka film tragedy halor ka jingim saja jong uwei u khynnah. Ka dei halor kata. Ka film ka long kaba itynnad shikatdei, te bad kiba shim bynta ha kane ka film ruh long ki dei bun hi, ki dei kiba la kham tbit ha ka lain film. Ha kane ka film ki don bun ha ki jingkyllaiñ, ha ka ktien phareng shi ong ka twist. Te ki twist ha ka storyline. Te nga ngeit skhem ba ki paidbah baroh kin itynnad ïa kane ka film. Te da kaba ki wan peit ïa kane ka film kin sa sngewthuh ïa ka story ka long kumno. Te bun sien ki paidbah kiba la ju ïa nga ha ki film Khasi, te lada dei hapoh YouTube ne, lada dei hapoh Hello Meghalaya, ki ju ïa nga tang kum u ba sniew mo, kum u gang. Hynrei ha kane ka film mynta nga la shim hi da lade ïa ka role kum u main actor. Te ha kaba ïadei bad kane ka bynta ruh nga la pynpher khyndiat ïa ka rukom acting jong nga. Te nga la pynpher khyndiat ha kata ka dur, namar ba nga la practice bha ruh ïa lade khnang ban pynïahap ïa kata ka jingleh jong nga kum u actor. Te nga tharai ki paidbah baroh kin sa ithuh hi, ynda ki la wan peit ïa kane ka film, kin sa ithuh hi ïa ka jingleh jong nga, bad namar ba nga la trei shitom hi kumno ban pynbit pynbiang ïa kane ka film ha ka rukom kaba dei. Te nga kyrpad ruh ïa baroh ki paidbah ka Bri U Hynñiew Trai Rustum ba kin sngewbha ban kyrshan ïa kane ka film Lanot, da kaba phi wan ban peit ha ki cinema. Te ynda ngi la ïoh ki tarik kiba thikna, ngin sa pyntip ïa kita ki tarik ruh lyngba ki social media bad kumjuh ki posters. Te ïa mynta hi ngan pyllait shuwa, ngan pyllait beit shuwa mynta ïa ka poster, da kaba ngin ïa pyni ïa ka poster mynta sha phi. Khublei shibun. Kane ka film la direct da u Rubenzo Kharkongor. La pynmih da u Samuel Kharkongor. Bad la edit ruh da u Alaric Ryan Kharkongor. Main actor, actress. Main actor ka dei ma nga hi, bad iwei i dei Lucy Diengdoh. Ba, sa ba nga pat ïoh tarik ba thikna mynta te. Sa ïoh shen hi, nga tharai ka bynai mi nga la ïoh. Ïoh na. Jingkylli jong phi, te kumba nga la ïathuh mynne ba ïa ka script nga la pynkylla hi, namar ba ngi hap donkam ban modify. Namar kumba shu ong katba nang ïaid ka por, ka don hi kata ka jingsngewthuh ban pynlong kham jngai shuh shuh ïa ka film. Te dei halor kata ka nongrim ba nga sa lah ban pyrkhat ba kan pynthymmai ïa ka script khyndiat. Khnang ba kan long kaba itynnad bad kan ïoh ka jinghun ka jingpynbyrngia ïa ki paidbah. Kine ki jingïarap na ka liang jong ka bor sorkar, te haduh mynta te ngam pat la ïoh ïa kita ki jingïarap. Wat la katta ruh long nga kyrmen hi ba hadien habud tharai ngin sa ïoh hi ki jingïarap. Ka jingdon jong ka Hello Meghalaya kum ong ma phi ka ïarap hi, tang ba long ka jingdon jong ka ïarap pat de ha kawei ka rukom pat de. Ym dei kine ki film kiba nang mih thymmai namar ka jinglut jingsep shu kheiñ noh ka la bun, hynrei ka jingsiew kaba wan napoh ka Hello Meghalaya pat de long ka dang duna. Te lada ka department kaba peit ïa ka Hello Meghalaya, lada ki dang lah ban pynkiew shuh shuh khnang ba ki nongshna film kin im, kin ïoh lad ban shna ïa ki film, te kan long kaba ïarap shibun. Nga naduh ba nga sdang don bynta ha ki film ne, te naduh u snem 1998, te nga shu long tang kum ka hobby, namar nga shu act beit ïa ka film jong kiwei. Te hadien hadien kane ruh nga dang act tang film kiwei hi, te Ka poi ka por haba ka stage ka jingpyrkhat jong nga ka long ba balei ngan pyrshang ruh da lade shisien ïa ban shna hi da lade ïa ka film. Naduh ba thoh ba tar nadong shadong baroh. Te dei na halor kata ka sienjang lei nga sa lah ban pyrshang ban shna hi noh da lade ïa kane ka film. Haduh mynta te ban ong ban im ja ban bsa ha ïing ha sem te, ba lah phi ka dei te. Te ngi dang donkam hi ïa ka kam ka jam ka jong kaba ngin ap tari man ka sngi te ngi ïoh nangta kaba ka dei ha ïing. Ïa mynta ka kynti nga siew ïa ki mar shu dep ka kam nga siew ïa ki. Khublei ïa phi ba dei shaphang ki cinema hall ba knieh ka sorkar. Te halor kane ka bynta te nga ai kata ka jingkitkhlieh ha ki bor ba peit ïa kane ka bynta hi ba kin ïaid shakhmat ba da ki nang tur shakhmat na ka rukom kaba dei ka rukom ba bha ba kin pyndep ïa kane ka kam ka mut ka long ka jingmyntoi hi ïa ki nongshah film baroh. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.